Kohimen ko para bayid how try Jesus Christ. Midagas ni ngo ye jimbule kibas ngo tenat. Kibadon ke jingya serim. Badu Joseph bad ke jimbule jonga gospel. U Joseph ha ke jutam barim. U Yesrim bad ulong ke dur ke dar jongu Jisu ha ke jutam batimai balashale ben nagabinda ban phlei ya upaid ba ya Israel. But habang ipuson syapanga jingim jongu Joseph but ka jingle ben jongki himmen ki para jongu ngilaban ong manu ba long ki dao ban le ben ya ki parado para Snam bade ki himmen ki para manu balong ka dao ban le ben ya Jisu ban sanarpana ya Jisu bade ki para Snam parado ya ki paraju Omde kino ki brio ki bawan habar kila leben ya Jisu Henry ya ki bahingka sem jongu ki kila le ya kane kakam namar ki para jai jongu ko himen ko para ka mod utrai ka sain dur jongu utrai ka wan urlong hangi habang ikoloi ben yai lemba ka jingsha shitom babun jai leseng i haben sha shitom nagabenta jonki wei Wat lada habang ilong ki balului bam don jingmut sniu yano lese ki bru kilaban kino sniu yangi bat kilaban yalam yangi shaka jingso si kabangim shimla penkre ban ngop kumbang yo I haka jingim jongu Joseph daka jing shisha u Joseph shimla le pop eye persyai ki himen ki para yaki kam babha ulale kalong ulalong ubayjan badutrai badu shai duwai Badu blay ulas ngabha yawo, badu blay ushayid wan pau hawo, badu ushayid kren hawo, haga jimpos niyo jongu. Tang kane kalong kadao, bapalong iyaki himen ki para jongu, ban bishni yawo, ban bitari yawo, bad tarais niyo yawo, bad ting yawo, bad kataga jingting, bad ka jingsno baro kapalong yaki, ban perkat, ban yasela persya yawo, para lajong, kaba bangin pindu no ya ke jingim jongu namar uyang kum ke dak ka shin jong ka jingma ha ka jingim jongi katpa udang im ngidon ha ka jingma lese un yakini no ya ki kerdan jongi lese un yakini no ya kaspa jongi nalor ba upa udang kam idiawu kane kalong ka jingting ka ba pelong ya ki himen ki para ban yasela persya yawu Joseph ban peniap yawu Habang ipait niyo ayu haka nega jingjia. Don uruban ula ong wat num play Snam. Wat num play Snam yawu parado para Snam. Tongin Bret yawu haka Pukri. Kuhimen ko para habang ipait iya kane ka binda Jong jingong jong ruben ngiyoi ka jingi do belai kadang trekam wad lada kadon jing the rice ni but ka jimbish ni hapedengi para jai jongu Joseph ka jingi do belai ka trekam lemba jongu badu ruben ulas ngautu teina kata kada ula ong wad num place nam ya u para do paras nam tongin Bret ya u shaka Pukri kata ka jingrai Kata ke jimpar sajungu bele, kalau wandra ia ke jinggerku, ia ke himen ki para. Kalau wandra ia ke jinggerku, syaki parado para Snam. Bad ladang ipet, u Joseph, nagabindaban penim ia ke parado para Snam, uhaban aitino, ia ke sopti jurong jungu. Ladang ipuson ia ke nega jingjia arsin, u Joseph, ulaino ya ka sopti pa jorong jongu. Shisin hakamat ki himen ke para, shisin hakamat ka tengah jongu Potipar. Haba baro arsin haba ulaino ya ka uhaban ino ya ka sopti ulapoi syaka Pukri bateli. Pukri bateli hakamat ki himen ke para, bat kumjuru kapatok kalong ka Pukri bateli. Patok kalong ka jaka bam seiso. Te haba namar ba ula batriang ya ka hokasot namar ba ula long ubayid ya ubale
uhaban ino ya kasopti jurong kumba uji suru ula ino ya kasopti jurong ban perlait yang yim yangi iway pa iway ban perlait im ya kihimen ki para u Joseph ula ino ya kasopti jurong jongu sopti jurong jongu kalong ka jingkwa ban yada yalade jingkwa ban imsngain habang ikoloy ban ino kataka jingkwa ban imsngain habaro ka jingkumen jangga porte ngin sayo jingkerku kabapalat u Joseph pat shimla place nam Henry u Jisu ula place nam u Joseph shimla place nam kindia turu habala Bret ya usha Pukri batli ne bala Bret ya usha patok shimla don ka jimma ban place nam Henry ya ujisu ubalayino ya kasopti jurong uladon haka jingma barabor ban place nam ulam monglut ya kamet kapat ban penim yangi baro ar jingjiar tiligi jingjia kalonga jimperlait im yangi u Joseph ula perlait im ya kihimmen ki para ujisu ula perlait im ya kihimmen ki para ya ka pertei baro kawe haba ujisu uplait im ya kaperte barokawe kalonga jimperlait junom haba ujasa pula perlait im ya kihimmen ke para kalonga jimperlait shipor arpo namar bale hadin kataru kihimmen ke para jongu kikun kiksiu jongu kilangop biang haka jinglom brau bat ka jimma bat bunjai minta ujisu kot ingi vei pa iveiro balong bakoloy ban ino ya kasopti jorong jongi balong ki bakoloy banaiti yala de ban penim ya ki wai lesa ha ki inga sem jongi kum kimi ki pa ki men ki para ngi don bun ki lat ki lindi don bun ki jinge ban ino ya ka sopti jurong kala balong ga buram jongi kala balong ga jingkwa jongi kala balong ga jingkwa ban imsngai lesa don ki inga sem bakoru karam kinram don ki ba jao umat don ki ba place nam don ki ba ngomong don ki ba ngosi don ki ba jaburom banyada ya kaburom jong ka yinga sem ko himmen ko para kalonga jimmen doi iyangi ban im nagabinda kiwe nagabinda kaburom jong oble katbangi im nagabinda kaburom jong oble kin mau ngi hakindo jinge babun chai ngila bandon bun gidao jong jing sosi ngila bandon bun gidao jong jing larain kibriu ki tarais niu yangi kibriu ki penmong yangi kibriu ki aptap ban Bret yangi haki Pukri bateli kibriu ki aptap ban loit ya ki sopti bajrong jongi ya kaburam jongi Henry ngi haben sautu kadu kadwai yan sedon kaburam jongo bele kaban pernai haki jingim jongi haki inga sem jongi tongin duwai na kabinda kane kaburam jongo bele kaba ap yangi wat hakamat ki jinge babun jai jongi kumba ujisu laban raburom nakabenta jongi haba ula kloy ban shashitam hakaba ula place nam kumba ngiyos no na ka gospel minda kasni ya ukun kila peniap bat kila Bret no shabar ka per kane kalong ka jinglong jongi bru saudong henry ngi don ka jingkermen namaru jisu udang ap yangi ban kudup yangi ban sop iya ki jingmong jongi dakat dawai jonga Snam bakardor ka jongu kenamba ngindup yo jingim ka jingkermen jongi kalong hau Jisu Christ tongilong kikun ba imrangkat badu Jisu namar kwa bangin place nam kumba ublay ula pelait ya u Joseph banum place nam ban pelait ya kipai ya kihimmen ki para u Jisu u koloy ban place nam nagabinda jongi num kwa ban penmong yangi tongin kaprip ela ke kemat jongi tongin aiti ya bahar ke jinge jongi ke jing shitam jongi ke jimpang jongi ya ke jing sosi jongi ya ke jing mong jongi baro hau Jisu namaru koloy ban place nam nagabinda jongi ban pen kud yangi ban pen koit pen kia yangi Jisu be id yes ngongu yame nagabinda ka jingai lad bat ka jing kot ka jame ka jing jir jame yangi ban kudup yangi ban pen koit yangi ban pelait im yangi naki pop naki jing suniu yada sumari yangi bangilong ki kun ibaken sai jame da ka bakongu ya ka jingim ka bamela peni hangi en ya ro ya utrai Jisu Christ Chinam lai chinam amen